Haden balami khubor hakabai debat ke Jingwan sna jung ki Nepali ki pungdok kha pok snong Langpih nakaliang jung keseng HYC West Castle District harangkat ke HYC Rimuliang Circle menakasngi balang jung ketayo kilalek ban Ïakynduh yu DC ke West Castle District bat kumju yu DSP headquarter Noston bandawa bade ban shimkya ban penklanyi gilat pahara bat ban ailat ke Jingwan Kyntur put jung ki bri bana Assam kumju ki Nepali kenang bakan ommi kano ke jingya kajia hadien habut kinong ilam kate keseng ke dawaru ya sorkar bakan penben no kloy upod usam kenang ban like ni bakum kini ki jingja balada kum kini ki jingja kitang ya hadien habut nakaliang jung ke HYC kan om shong klikti ndrai kan hab ban le yala ki jong ki kamram te akini ki arsngi keladon ka jingja ka than go jungi sithi Langpih te nakaliang jongi kum HYC West Castle District ringkat berka HYC Rimuliang Circle markedon ke jingja po Langpih ba kini kibru na Assam kilawan ban kini ya jaka jong parado parasnam jongi hangthi po Langpih te nakaliang jongi kum kaseng mene ngilai lebu jingtho hau deputy commissioner de West Castle District ba tilingwa ban tuklar hakabede kini ku banta te nai nomor ba nakaliang jongi ngibyo ba dikedo ngisu ai daga jingtho ai ba hadin jo kani nakaliang jongi ngila sule Ïakynduh no yo DSP jong West Castle District ba kharjana te ha ka jingi kren jongi ba di ba kharjana ngi om ba kum gaseng ba ngi kwa ba nakaliang jongki bor jongki pulit ban kintu klar le mi kadi kajing wan kni jobor jongki breu na Assam ya ki katu kadi ki jakala di ki bentor ki badai jongki breu ki jongi hangti po Langpih te ha ka bedai ba kani nakaliang jong DSP ula kular ba ya kani unsa simkhya ba unsar tha ki bor ki badai pe sethi po Langpih ban deklar ya kadi ka bantate ngi kum keseng HYC ni sngewbha penremi kini ki breu ki ba napo Assam ki bawan tuklar nadi ki bawan muslia na kapor sa kapori ka than ke jongi aga bedai ba ki jaka ki bedai po Langpih te ha bedai ba kani lada nakliang jongki breu na Assam ki nangai tuklar se ye tuklar nakliang jongi kum kaseng nimban se ban pau no da ki pat ki lenti ki ba kham teng e ban ngi penboru ya ka sorkar ba ha ka bedai ba kani ka jingja po Langpih ba kan simkhya no ba bunbet no yo put usam khnang ba kum kini ki no manjia ha ka than ke jongi ka tha ka de ke jingkwa jongi ka HYC West Castle District ba ha ka bedai ba kini ka banta nakliang jongi kum ka HYC nginom songklikti ba nginam budin ba nginang hele kum ka seng ba ne da ya ka hok jongi parado parasnam ke jongi ba kum ke kibreu ki bana ba kem dei wan klari ya ka hok jong ka than ke jongi